tdem pum ka madan haba ïakynduh para ba ïabiang bor ha ka jingïalehkai jong ka Copa del Rey hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Nang ïai bteng u Cristiano Ronaldo ban thep kol na ka bynta ka klub jong u, kata ka Al Nassr. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai first leg ha ka semi final jong ka Copa del Rey hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha kane ka jingïalehkai ka long shisha ka jingïalehkai kaba ihun ban peit bad kaba lah ban khring bad khamtam kaba lah ban pynsyier lane pyndikdik mynsiem ïa ki nongkyrshan jong kine baroh artylli ki kynhun. Lah ruh ban ong ba ka mynsiem ki nongkyrshan jong kine baroh artylli ki klub ka la pynsyier lane pyndikdik ïa ki kum ha ka por ka jingïalehkai final ha ka FIFA World Cup hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka France ha u snem 2022. Namar ha kane ka jingïalehkai ka long shisha ka jingïalehkai kaba itynnad bad kaba ïakhaid bha haduh katta katta. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, marsien sdang ka Atletico Madrid ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Julian Alvarez dang ha ka minit kaba nyngkong. Hadien kane ka kol, i kumba ka Atletico Madrid kan sa lah ban jop suk ïa ka Barcelona ha kane ka jingïalehkai. Namar dei ha ka minit kaba 6 sa shisien ka Atletico Madrid ka ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Griezmann. Hynrei ka Barcelona kam dei ka tim kaba tlot, ka long ka tim kaba khlaiñ bor. Kumta kumba kyndit bynriew ka la ñion tyngeh ïa ka Atletico Madrid bad dei ha ka minit kaba 19 ka la ïoh ban pynphai shi kol lyngba u Pedri. Tang 2 minit hadien kane ka kol, ka Barcelona ka la ïoh ban thep ïa ka kol pynïakhaid lyngba u Cubarsi ha ka minit kaba 21. Kumta ka Barcelona ka la nang ïoh bor shuh shuh ban ïakhun tyngeh pyrshah ïa ka Atletico Madrid ha kane ka jingïalehkai. Bad dei ha ka minit kaba 41 ka la ïoh ban tam shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Martinez. Hadien kane ka Barcelona ka la pyni shuh shuh ïa ka jingkhlaiñ bor jong ka. Bad dei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar sa shisien ka Barcelona ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Robert Lewandowski, kata ha ka minit kaba 74. I kumba ka Barcelona kan sa lah ban pynlem ïa ka Atletico Madrid ha kane ka jingïalehkai, namar ba ka la tam lypa ïa ka da artylli ki kol. Pynban ka jingkyrmen ka jingthrang jong ki nongkyrshan ka Barcelona ki la pulom noh hadien ba ka Atletico Madrid ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba lai jong ka dei ha ka minit kaba 84 lyngba u Llorente. Hadien kane ka Barcelona bad ki nongkyrshan jong ka ki dang don ïa ka jingkyrmen ba ka Barcelona kan pynlem ïa ka Atletico Madrid. Namar kat haduh ka minit kaba 90 ka Barcelona ka dang tam ïa ka Atletico Madrid da 4 la 3 kol. Pynban ka jingkyrmen jong ki kumba theh umpjah ha ka ding kaba dang rhem bha, ha kaba ka Atletico Madrid ka la ïoh ban pynphai lane ka la ïoh ban thep ïa ka kol pynïakhaid ha kane ka jingïalehkai hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 3 lyngba u Sorloth. Bad haba kut ka jingïalehkai, baroh artylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la saw tylli ki kol. Ka jingïalehkai second leg jong ki ban ïoh rung sha ka final ha kane ka Copa del Rey kan long ha ka 1 tarik jong u bnai April mynta u snem, ha ka por 1 baje thik ha ka por shiteng synñia. Bad ha kane ka jingïalehkai kan sa long ha ka ïing jong ka Atletico Madrid. Haba kumne te ym tip shuh mano ban ïoh rung sha ka final ha kane ka Copa del Rey jong mynta u snem. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka Saudi Pro League hapdeng ka kynhun jong u Ronaldo, kata ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Wehda. Ha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka la lah ban pynlem ïa ka Al Wehda da 2 la 0 kol. Ïa kine ki kol la ïoh ban thep lyngba u Cristiano Ronaldo ha ka minit kaba 48 bad lyngba u Sadio Mane hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ka minit kaba 90 plus 10 kaba wan lyngba ka penalty. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha ka Saudi Pro League hapdeng ka kynhun barim u Neymar Jr, kata ka Al Hilal pyrshah ïa ka Al Kholood. Ha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Kholood haduh da 5 la 1 kol. Ha kane ka jingïalehkai u Malcom bad Al Dawsari ki la ïoh ban thep da mar ar tylli ki kol, ha kaba u Malcom u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 3 bad ka minit kaba 20, katba u Al Dawsari pat u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 4 bad ka minit kaba 55. Katba u Leonardo pat u la ïoh ban thep shi kol, kata ha ka minit kaba 28. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.